kat nyongut ka Voice of the People Party WPP kalayo yik MDC hangtay had district council. Napdeng kine ki kat nyongut ho yulise napdeng jongpi pila banyu i hangni badon ki barang thamai bat pimpat yo i menuru bakilong ki breu ki bahakmat nagda ka Voice of the People Party henre menta kendet kensan yu i pade bakide ki MDC joko Voice of the People Party. Hato napdeng kini ki kat nyongut hato kilarai rangba yelade ba kinyene bat ka Voice of the People Party hado ban dakut kani katem. Kumba ki pajba jong ka jela meklea kamtam ki jat benreu kasi ki lakmi lenti dik ya kani ka isi keba menta ya keba kinyalam bah hangte ha district council bat ngingej kam ba day lengba ka jing kersan jong ki pajba ka jela meklea kamtam ki kasi jongi ya kabala penla yaki bakinyo banleit hangte ha district council hadu bakinyo bantau sendon yaki isi ha kasil autonomous district council walada kim syama yo lat bantau hangte ha gentle autonomous district council ngingis kam banapeng kini ki kat nyongut hangte ha KHDC hatu kilamo ban yene bet triang bat kane ke party kumban shuya pai kendiat ha ka jing sngau jonga ngala banong bana preng kini ki kat nyongut ki MDC jonga Voice of the People Party kenne bet bat ka Voice of the People Party lani party pra kai kadau ngila banong ba kumba ki UI makiru ha kane ke election kalong ka pasuk bahaya ki banjob ya kane ke election MDC namar kim simla penon kampisa banthit ya ki pajba te kumta ki dei ban sngotu ya ladiru kim dei ban chathit hanu lada kini ki khat nyongut ki MDC jongga Voice of the People Party ken chathit ngila banong ba kidang kam start ki pajba ban ya kini ki khat nyongut henre lada kin yang skam triang bat kinomlet bat chathit hanu te kumda kini ki khat nyonguru ki de shisha kinoelam ki bastat kumba ki pajba jong karilum khasi jongi ki start berkimtre ia ka pisa da kabawan penbit tang sipor ngingis kam kini khat nyonguru kila bane bat ka Voice of the People Party klaim kanu ka jingsha thet haki weipat ki party.